Hakajingele ban telakam ya ki barjala ki bawan ban khayi bea nya po kajala klamdadon ki kot kisla ki babyang ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKGGP Southeast Border Circle hakajialam usamla kermen sang diar president hakakhat sautrek ya yang arja arsan kala penlong ya kajingkhanra trading license nagi barjala hakyo border bakantop na sonatola nongkria hadu yo balan Hakane ka jinglek khanra na lor ka jinglap ki barjala ki bamdan ki kot kisla ki babyang ka sengkala lap ru ya ka jingdan jang ki barjala ki bawan na do Uttar Pradesh bat Bihar hakabad nakal yang ka sengkala IT no ya ki shaki bor badai pet ban le ek badon kam hapakran sikilat pathai kubor usamla kerman ulaong baka jingdan jang ki barjala ki ba khayi lat lot khlam ki kot kisla ka bo jing e pat ki trai ri trai muluk bat kumta ula kentu ya ki bor badai pet bakin hap ban khmi bnya bha halor kane ka kam Man kapur nalyang jui kung kasing ni jupat ngor nakabanta ka jing room jimi jong ki bandari nang ta habadai bat kini ki trading license banta ka singi nalyang jui kung ka circle wan man hiar hakini ki thain mordar adu kenang ni na balat sa dangar bat sa sanutla bat boro kini ki area jong kanika dangar kini ki border area Nilang jungi kaseng kaba kay ka bangilap. Kalau kat bangidang nya liti banginwan banhyar sini sa bordar. Ilap ikikat tu kene ki kali ki Dakhar ki Mandari ki bawan na Bihar ki bawan na Uttar Pradesh ki bawan ra aru kitiar banwandri wan sani si kithan bordar. Kay ka bangi don man ang hangne isngusi kalong ba kumnu kini ki breu kila bandrung light luit Sa kani ka jala jungi unday tang aki prengsor unday syadu syane sa tanjungi kithan nong kendong. Dan jungi kung kaseng habangi ya kendu iku kini ku beribu la persang ban kili ki kilawan direct na du na Uttar Pradesh pat na Bihar banwan ban terwai kitiar si kisnong kithaw. Kumta kani ka ngeiba dalang jungi kung kaseng ngeiba kalong ka jingma abakini ki beribu ki yo bandrong si kisnong kithaw ngimtip la kidi ki beribu sniu na ki beribu ku bha lane ki don bakui pat ne se ki jumut jungki banwan sa kini kithan ki jungi kumtang lang ba kanika lenti ka bangi kum kaseng iyat na kabata ka jing khandra ki trading lesson bat ki labor lesson na kabata kini ki bri ki banabar ki bawan sa kini kithan ki jungi bat na kabata jung kini ki bri ki banabar bawan ban terwatiar sa kisnong ki jungi ngila IT no Siya ka moson ram kias bat hangne hadangar opus. Bat habang irung siya kini kiyaw pat. Nilap babun ba na pring jong kini kinong songyaw ki Dakhar kini non tribal. Nilap ba kimdon wat hang ya katring lesson ru. Don ki ba lakut katring lesson ka bala slam bat ni ba kani kan bu kajingma na kapata kibreu jungi ba kini kiyo ban khai la lui. Ndai kat ba kibreu jungi kilong tang kinong thiet. Kumta ngisngo ban ong balang ba kani kakruwa ka basay ka bangi ngidon hangne ban pensngo la kalong ya ki it ki hima la kalong ya ki board district la kalong ya ki board sarkar ki badai ban pet bat khmi na ka banta kani ka trip na na ka jingdai bat kini ki juru jingmi jung ki beri ka banabar tik nalang gi ko masang ngidon ban kentu gumne ban ai jing trilang Banom isu-isu lesi yakini ki trading lesson ladalong ke bala. Kumtangi kerpat yakini ki sim. Isortar. Balada baki kila. Banom isu-isu yakini ki trading lesson. Ngis kam ba kandong kalat ban aikam aijam baki beri jungi kila ban tray kini ki kam. Nomor kumbangi ki mata kini ki kam baki beri jungi kila ban tray. Kila ban seng. Bat kanlong sya gajing kerku nakabanta ki nong susnong jokathan ke jungi. Bat susu hakini ki kendiat singi ngilap kidon ki jing tray ki ba ki company ki wan mentray kom ka GC construction company hantai haka area Ronbroy kimdon wat tanggal level lesson ru yo jing tho na Jante Hills ka ba ki wan mentray sakini ki than ki jungi ka badai ka is ka sales kumta ka ba ngulungo kumnu kini ki breu ki em lat luit ba ki yat lat luit haka dong ka than haka ri ba ka jat ba reu bantu lane bandutino ya ka khai ka pateng kayo ka kot jong upai ba jong ka pri ba new trap ka jungi kumta na lang jungi sa chisin ni ketujur ki bors district council ru bakin sim khya ban district banda sim khya balalong ka bala bandom isu
yakini ki trading lesson kenang bakan ong kalak ban ai kam lane ban ai men sim ki bro jungi bakin seng ya ki kam lojong Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.